Kani kedai Bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Lum Sopho near Fire Brigade Shillong. Bon ki nau snong kadni ka jilla ki khen ba ka jingwan jong ka lockdown ne ka jing panjari ya ka jing khangdam ya kari kalong ka jing tem ye ki ba bon ki long yeng bat ye ki paj ba ha ka wei ka liang namar ka jing jinjar ha ka bei dei bat ki kam ki jam kalet kawan bat ka kamai ka ji handai ka long pat ka jing khu ye ka wei ka long ka mi khasi na ka snong thangam kabran hatham ri bhoi ka ba khlem pat sap e ye ka por kalala ban pen pa parthai ye shibon ki sap ki phong ki ba ka don bat ki kam ki ba ka ju sotnat bat ki ba ka ju angnot banle hakani ka jing wanan shop uklam covid-19 bat ka jing pakhang sno kanai ka de ka kong shim ti shadap ka ba sau polais nam karta ka bran ru adu nyomot ki khon bat ka de ru kalong kami ka ba iet ya ka tan rai la jong bat ka ba persang ban thong bat penne pensa ya ki sintiu dieng orchid bat ru ban than ya ki jandren dia bat ki wei ki jingsna ki bla yo ban pendap bat pulut por hagini ki hendru banai meru bala khangdam ya kari poro kawai kane kalong kame kaderu kano hikai school kum ka head teacher jong ka thangam RCLP school kala pelot ya ka por jong ka da ka basdang ban thong ki sintiu dieng bala khet na khlau bat thongru haki khiu sintiu ki bala sna kerpang bat ki bala penitenat bat kumjo haki dieng da ka bapong thleu ya ka benta bah pedeng ba uniu sintiu ula ban em kumba udai uja sintiu ba jupor bat shong haki dieng bat sedang ru bat penkharoi ya bonjat ki jat sintiu dieng Ngadi kong shimti shadang na shong sa tengam bat nga hikai school ha tengam RCUP school te rangkat ba ji hikai school junga ngasong tenan iki gade gawe ni ki kini ki kam gi bang ngasong tenan entah gini ki por ki ba ngalai por ngasna gini ki jingshna ngasna gini ki kping entah ngasna gini ki karpet yu kujan entah ki singkli entah ngadon ru jing sultanat ka ba bani ka bangan thit na yo nga sultanat an penel kam kinu tiar ki bangala ban yo ne yeng ki bangala yo na chno ti ha ka ba yede ba kini ki sintiu klau na i bhai kini ki sintiu klau ki don yeng na mar danga thunga ki ding gila ban don she ding yeng cha shakper ti nga ko ai ki ba kin don khmat yeng kai te ngasu ngadon ka jing kwa na du man shwa bangan don kini ki ya gini ki chiu sentiu tang bangam don ka por ya gini ki por ba nadu ba long sul nadu ba lockdown te ngadon ka por shibun tanga khol gini kun senrang ta nga khol gini operasyon nga ainong ru iki te ngile sa clown na tani pom ding tle enta nga persang ti bulong kumno tinga i hadin atayo ulong juntung ulong ba kiyo te hadin ta pada nga sa ice boy namar sa don kam sbo longkat kum ge jing i jungai ge jinglong jung ngai chisin steo namar ude hauding de hau q plastic ke ngas ngotena de kini ki kam gi bangale namar ba ka bah khamadu kalong ba shwa bangan khithia nengkong an pe shwa gini ki sentiu lagi im ne ngadon ge sultanat ka bahadu kata ba ngan pen im gini ki sentiu klau nenta bangan penne pensai gini sentiu clown ma kini shen kin sadu no nakadau jungka jingrap patha jingrap sing jingrap sensar vibration ni ke kadi gawen ki kami bang sultanat nenta shu ngadon ge jing sultanat ban thir sai ban thain jai te kum galong kumi ke badan shibun ki khunren ngamda don por ban thain hai ring ai ye ki wei pade ki perlo phe ki bom don kam dan jam ngai la de ki bikin thain yo ti sai bang thir te how snem ar hajar shipau ngade gawe ni ki gilong kumi na pom tangam ka ba sem ning kong ki dhara rindia te kibriu bidang long thamai ki dang lengo bang asem de dia menta pada kat hadu kan ga hadu kan ni kunti ngai ba kibriu ki bot noksa da kan jingai noksa jonga
Ti longkat sabangale ki jinga seng ni ki ginu ki function ki bahe ki program ki bahe ki beri ki syairo banga sem de kini ki jan tenrai ti ngasngu kumen hila de ngai jingmuru ye ki perlokan te bato bani ka bangin shim de ki dhara ki bawana ka wei pade ka jakatung in pedim ya namar bangi thanhi u ngi thiri ngi ri knyang ngi thiri uksai ngi thanjang ngi wi rong balingin shim de ki dhara ki bana po yo tung ya sem de ki dhara ki bangi yo national ma te hoi ki kila ban ula ban shongram namar udi bathir tium de bathir machine udi bathan de thiru henry hangi hi long nama ude uksai bangi yo hi bangi le hi long ka kambiang ni ka kamlong ngidang la ban afford mangidang la ban sem ke kini kishol ki bangadon hangne kide ki bawi rong na kani hi krishnong kide ki sla ki bangi yo usla shopping kaslasha anta snappian bangim long on bread uni bar ko ngi wi kan ngi rong nang ta ni pelong ukelarong nukunye entai kini kisingkli enta kini kiwe ru kinge i ama long syukwa ban itu ni nasung tana kini kita mau syukwa ban ni tinga long akwa ban ai nuksaru ye kiwe ki long kumi ba balengin pulut i ko ka ban likai batai lorni sino tungin ya su ki janjon in penon kami ki janjon kini ki karpet ki i mentangnya kide ki bed sheets kide ki jan ki bala dep sang siang kya ki bumdon kamshu teng lai shubu iki ban akmi lintila nongan like por bangan wet iki ni bangan thai ke luckily don bok ba hakane ke lockdown ngalayo penon kami barok gini ki janjot ki bang abu barok sikata highway kendong mentang ngalayo lu ban penon kami ki hakadur jeng singkli nanta karpet entah gini ki plastik gini ki straw pipes ki banga bul aslam ha ki banga mi on penon kam ngam soyo por gajing bun kam kum ga kini masha school ki kam yeng mat entah terter ki ngasung komen menta banga layo lut banga la ban execute ngala la ban penon kam ni barok khoi gini ki banga bu por men shwa ban le nalor kani ka jing smotonan ban thong bat panne pansa i kisin tiu dieng kani kalong kami ka jus ngotonat ro ban ri yo khunyang rendia ban yo yuksai bat ban ther bat ban tha ni ki jan rendia nalor kini baro kani kalong kami kelasnaro ya bon ki jing pin internet haki yeng kisam kenthop iki kipeng baju wa haki kamera songkai belasna de ki plastik ki baju di umso bat penwan dore ki haka rukam ka be internet ki singkhle thia bat ki jaka nyat kejat ki ba kani kalong kami kelasna de ki jan balarem bat ki balajon klam da bread bat persam ayaki kini kisentiu klau kidon ki parasnom ki balari lupa ki baladon lupa ki balatung lupa yuni sentiu klau tangba udon sekpe ki bu haudi ngre udon sekpe te ngale si te ki parasnom ong ai lem yang asi tenrai ngan ai daga pisai pi magi bapli ki lara da jang ki lara stomo entang ngam so ya habi la de ban syura eru tengah siwi ki sanpo tengah sitrai kena mungkin kemen dia nengko ngara swasi tenrai hadin ngalabun ki kiu telai sibun ha tengah ainong ya arngut ki parlok kentai kan ngaong leiwat nga si sngil ne asngi ha kanong no sngil pilai por leiwat nga u sentiu latangri tedong miu nang ta palong sir uno ba pio sentiu klawan rai ngasi ng ngansa CVP hakador by nung sinta hakador nung sin ni kumbang la ong mane kade kawe ni gijing sung tanat junga kade ni jing kawe ni jing sung tanat junga bangan bu hayen balada ngam khmilenti bangan yo onong nang ni kade gijing sung tanat junga bangan bu hayen but let's see lada don be itna lada don ba kwat hit okay mlele nga kwa hi bandi but hadu menta kidon kiba ngala debdi hidup sautli uniu bahe nenta bat kini ki berit pemba sautli ngala debdi uniu bahe ngala di kador hajar tengka nenta kini ki berit bat sentiu bat kiu kador sanspat tengka kawi ke bangakwa ban ai kubor si para lungkumi barok ki para lungkumi kasi kara ba to min penek pensa ke dustur lejong
ingin ai kong sana ke dustur la jong nang ta om de bingin kopi ya ke jong kiwe pan nang itu ngin treasure ngin bu ya ke dustur la jong nang ta ya hakabay de ba kini kiwe bingin nom pulut por ban li kai la ne bingin nom pulut por ban li lorni si kiwe patungin pulut por hakaban le ke ba pen mentoy ya kaing kasam ka pen mentoy ban yo la se la ban yo pisa ban pen imi kaing kasam ban pen imi kun di kan ngai long kumi khasi le ne kum ga long kumi khasi ka ba pura ka pakala kumno ru la kumno ngade bandon ki jan pakan la jong ya kini ke baladap le ngim de ban bread kini na kini ki ingin ha ban bu uni huju khiu khna ma gite tiu khlau khna ma uni ban u ba pong thliung ne un pen sngem yo tiu khlau badan ha ketika badan uni uding kan ndo kam long ting ai na gasbo e mesin sepo nang ta adin dala dap ai ne gasbo e mesi nga ai sa dagini ki lengkot ki bangala dap pong yo ne u khiu dagini ki ju ki lengkot bat gini ki lengkot mau it ma da khnang bon yo khnang ma ki thiet jong kin sambhau ne u lengkot mau it dang la dap ais bo yo ne khiu ngara ai jakai basngem namar bang daun yo sni thanon sa jelok saya ngara yo ne khiu jaka ba kanong sngem